Shubor nakaslem jong unongsan hima. Vice President Jong Hinyotrep Achik National Movement Sengkemi uba Nelson Carbani au kerwo khubor bala penmi pajba ula pentim ba ula no ya ka kam kum Vice President hapo ka seng nadu mentaka sngi ka arpo khandai tri uya yong arajar arpo sao bat ula penkut sendan ya ka jinya dan bentar ni ka jinya deiru bat ka seng au kerwo khubor uba Nelson ulayat hu baka jing no kam bat ka jing weng no jong u ban long kumudkhot jong ka HENM Sengkemi kamsim day na kanu kono ka daw hinray ka de ka rai shimet bat u airu ka jing kit bokit riang ya ka seng baka nangla ban trei ya ki kam bat ru baka nang kiew saprang Shushu nalor uba Nelson hagni higiju ka sngi na kalyang u General Secretary jong ka HENM Sengkemi uba kelang thongni ula penbena pajba ba ula no ya ka kam kumu General Secretary jong ka seng badru ya ka jinglong dekhot napo ka seng nakalyang ba thongni habaya tho ya ka daw jong ka jing no kam bat ka jingweng yala di kumu dekhot jong ka HANM ula ong badai halor ka jingdo jing shania bat ka jing arta tin ya ka jing alam jong president rangba jong ka seng kabala penpa perthai halor ka jing penlong ya ka HANM kum ka tanat trekam lani ke agent jong ka no ka seng san perthai bat kumunong elam hi bat udkhot jong ka seng sngo ya ha bat umla ban pediang yakani